To sa sisian pat ngadani ka ban ai khublai biang ipi baro ki baju ngap bat ki baju sha squar. Ya kini ki jing hikai ki bangi ai lengba kani ka voice message. Nga kemidan tiba kani ki jing hikai ka banga kren biang menta. Hai ka bangi ni penlit jingmat bet sipor. Kat tu kat ni sengi kat tu kat ni por kat bangi laban pendep. Ngan kren bet tang sepang ki kamba. But ki kampla ki bau Jisu le haga Bible. But habang ngakren ya kani ke jing hikai. Lese ngakwa ru bangan ong ni pikum ne. Bahaba pipuli ya ki kamba ki jong Jisu baro haga Bible. Ki rap ban tip ya ke jinglong ten rai ke jong blay. Ki rap ban sngot ho ya ke jingkwa ke jong try ya ke jing im jingi. Kaya rap ru ya ke ban sngot ho ya ki lenti ki bamayan ki jong blay haga jingi day bat ke Jingpynkhuid ni ki kamba ni ke nunggu ke jing pla ke bau blay le. Tidai na kata daw ke long ke badan kamadu kata-kata ban pusan na ni ban penlet jingmat. Haga jingi day bat ki kamba ki bau Jisu le men bau dan akan ni peltai. Tinggal adep keren sepi ya ke kamba ke jong Jisu. Kabanga keren sepang ke Jingpynkhuid ya kisenran ki benengkong. Haga tu gupung ke Nazareth. Bat ngadangit scam bakalong ke Jingpynkhuid ke Jingmentoy ya ki bobon. Ti haga ni ke sengi ngakwa ya kabangan keren pat haga jinga day pat kawai na ki kamba ki bau Jisu le ha ke gospel ke jong Lucas ke lenang ke besan ngini puli ya kani kawai pa ke kamba na ke dekhat ke bakhat ar kata ke day ke Jingpynkhuid yo brio ubadan ke jingpang nyang thole ngakwa bapinda syai ba ngini pet ya gani kadai kawai na ki jing hikai ki basngotanat palat haga Bible. Te syangan ong biang yifi ngan penken mau yifi ba. Ngini pet ya ki kamba ki ba ujisu ule. Ngini empat pet naga gospel ke jong Matius, Markus, Yohanes. Ngakwa ngan yalam yifi naga gospel ke jong Lucas. Ditang ini pudi ya kene gospel Lucas kalau nang kebesan kita kat nado ke bakhat ar. Kalau jaru bahaba udan naga wain na kita gisnang. Hakmi ru ubriu ubaladap daga jingpang thole. Haba ula yo iyo Jisu ula dem krop ba ula kerpat yu da ang atrai la meman mela ban pen khod yanga. Haba ula kinerti la gekti ula kta yu da ang man to menang khod. Ti kumni ru kata gepang tholi kala jano no. Ti ula hukumi uban am yitho ano ru nrai kilet aingo ru nrai kilet no pen i la diaw lungdo aingo ru nam taga Jingpynkhuid jame kat kumbau Moses ula hukumi ga ban ka jing plai ki. Hari ke ketien sepang jong u kala nang kampen priang penban bagi pat ba bebun kile walang banyo sngo bat banyo pen kia nagi jingpang jongki. Uti ula kenria no segi jaga kenja agar riklau ula duairu. Shwai ya begini pet ya gane ke Jingpynkhuid ya uni ubapang nyang thole. Syangan pensyai pikat tuan ni bapinum sengot ho bakla. Fi kani ke jingpang nyang thole hakini ki sngi ngi i ke khamduna hagani ke ri ke jengi. Namar ka leprosy la nega jingpang nyang thole ka bangi ong mangi ya ka bala tho ang nega Bible ka nyang thole aga jing shisha ngila day ban wengi ga nega ketien namar kani ka ketien leprosy kam da day ka jingpang nyang thole ka day ka jingpang Nianglyngkut abi pule baha ka nega jingpang Nianglyngkut ka ba yebet ka ba sang ong no ka ba la nyau ya ka ba ga jingpang ga bam khot ga Bible
baru beriu bayo ini ke jingpang leprosi la ni ke jingpang Nianglyngkut u mo ka bami ki kiti ki jat ki kot ki hap bat aga bakhat do uyap suki henry teng la pen sngau tho baklai ki beriu ki ni ke nyang tho le ba ni ong ka white patches la ni ki ba ka tu ga sni do jongki ke kelali ka tu kam de ke nyang lingkut la ni ka tu ga bangi kran ha ga ni ga lenang fi ka ni ke jingpang hang ni ngala ngan bu be da ga Jingpynkhuid yo ba pang Nianglyngkut ka ni ke jingpang ka de ga besang ha ga jat ben riu jiu le sigalong ga ba phlala na pin puli ga bible bana pipuli na kitab Leviticus ya kabanganum pulien rengan chup yatho ipi ba ublay udabu ya kaan kababnia hadu kata-kata ya ubriu bapang kaniga jingpang Nianglyngkut ngada pelaya kata ba udabu ki an ki babnia hadu kata-kata watlang ala jios ngau ya ki briu bagi penkela kenjaman se meka hoat ngam keren persyai kata kadon ni jingdai don ki bakren sepang ke Jingpen sle nyang lingkut ka baki ong ngakwa ngan ong ifi ngani ke por ka wei ka nong rim ka ba ngakwa ngan pen ifi kna ba pin so tho ye ngani ke jingkran ka dei ba ngapla ba ha ke por jong u Moses hang taya po ka kitab jong Leviticus katu blay utho sepang ke jingpang Nianglyngkut kumno ba onle yo brio ba pang Nianglyngkut kumno la nyau yu u bala pai la nyau bam khod yu u unhapan ka daga jan daga shintur unhapan ya surak la daw ya de ban pertai la de ban penbenai surak ban pertai la de bam khod bat la daw lek ta igi brio gi ba khod de ban len themau yu u na ta de ban pen ker pang no yu u bun shong no la ga jong haban i no la ga jong ga yeng ga sam haban pet no shi jingai umlang shu ban shong ha ga imlang sa lang wa haban don no la ga jong ka jaka ka bala pen ker pang yu u te ngakwa bangan ong ifikum ne pila ben muddur bahaga Bible Brockway kamtam hangtaya ke kitab Genesis ke kitab Exodus ke kitab Leviticus ke kitab nong Jingpynkhuid pipuli Deuteronomy kitu ki santli ki kitab ki jong Moses ngapla bakatu blay Quran sepang ke jingpang Nianglyngkut re msimdan uweiru ubayo Jingpynkhuid naga jingpang Nianglyngkut klem dan record aga Bible yano ru balapen khoi naga jingpang Nianglyngkut like no setang ya katu go ba tholi katu go ba Miriam ga yo ba dina taw Moses duai ga khia no ka Bible ka kren sepang Gehasi u Gehasi ru yo naga nyang tholi bat klem yo ibaun khia tip ka balai ka Bible ka tho katu ka tu ki an kat baga klem record pat bandan mana ba yo khia na mal kala da tho shai ba ununu ba yo na ya ga ne jingpang bala da ka khia ka dak jong ka kana kum taun hab lipin iyo lengdo un hab ya igitu gi procedure gi bobon handai da pipuli mshim dan wairu ka ba mut ba kadan ka aka ka ba mayan hangta ya ka ba blai kwa i ka ban bu lupa na ka benta jong ki brio na mar ka ne ka Nianglyngkut ka thau ya ka pop ba ba brio yo e ka Jingpynkhuid na ka pop u hab ban ya gi process ki bobon tinganum kren ni kata ka banga kwa ngan kren na kini por ka dei ba ka wei na ki ne ki bangala puli pi bentan ba pinum so tho bakla yau ne ubrio ubadan kini ka jingpang ba ka Bible ka si ka tho upang nyang tho le aga jing si shangan ong ubapang Nianglyngkut ka Bible ko ong haba uni ubrio u wan hagani ka shnong u yo i yo jisu bo bala bo yo i yo jisu u dem krop balu kurpat yo o kerpadi o ang gini giktin atrai lada meman mela ban pen khoja nga fi kata ka de ka ktien ka ba snut nat ka ba mi na no brio balada ublay hi uman lada jisu hi uman ulabet ban pen khoj fi kata ka de ka jinget ka ba dan na no brio
Tiap uneu brio la uman ne umman ban Penkhuid. Lau blay uman ne am yakaban Penkhuid balay namar ba utiap uneu brio ba nganut na uneu brio de ujiu. Utiap ba brio ba yo ay nge jingpang mlong ban jan show mlong ban kta kadega besang la kendo la nyau banyiki la ken la kentai sendaniki. Kidai ki bala adap ai lupai ke death sentence la danga bu de ketin English. But ngakwa nganong ifia ke nega por. Nda habau yo iyo jisu udam krop balukar palu ong atrai lada meman mela ban pen kia yenga. Nga perkat yo nu brio. Open red jela de nama utip bet lanau jisu upalan temau deban lan temau. Ladau jisu yait light no nama gede besang aga por ke jong Moses ban kta ye ki bapang kum ke nege jingpang. O perkhat bet ba nda ba ulet chu jisu ukendo udem lagi kejat ban udah nget ba ladau jisu tiang ye ke nege jing duai. Ladau try umani ulah ban penkia. Shanganong ifi ke nege dege badan ka mangin sngot ho kendiat age nege por. Namar uniu priyo ke nege por umpat biang ke jing sngot ho. Hari udan ke jinget ibas kem baladau jisu hi uman ulah bai ban penkia. Pi ngi mentangi im haga pateng. Kabau bleu la ai hangi uman si mukhoy. Man ngi yo ina ke Bible syai kedar. Bau blei ngan ong dengan kektian. Ngi yo i syai kedar na kektian ke jau blei. Baka Jingpynkhuid kadai ke man ke jau blei. Ken mau kam dei ka bau blei usngo baha bangin jinjar. Ukwa ban Penkhuid u jisu uan maniap ala ke ding fna ban ba i ke jingpang ban i ke jingkrau jangi. Udaman ban Penkhuid yangi. Dan ki bam tip ya kata haduk mentagesngi. Dan ki baong try ai bakan langkaman ke jame. Angka jing shisha. Ladau blay umman ban Penkhuid unum ayo jisu bun syak sempat. Namal ke jing syak sempat ke jong jisu ke dai bet. Ban ba ya ke jing pang ke jing krau ke jengi. Namal da ke jing jingem snam jong o la Penkhuid. Fi dan shibon ki brio haduk mentagesngi ki berkat ba kumalau ni brio uang lada meman. Balai uang lada meman namar datip haru kawairu ula tip lupa ba brio bakot bekia unum kata iyo bapang Nianglyngkut. Takada uang lada meman hi melabet. Fika takada ke jinget ka ba ublay usngo baha. Ukwa inga ba di pi ba bangiwan siya ublay. Nang intip bala daw blay hi umut ban Penkhuid fi ulabet. Dan kum kata ke jinget. Yo i lupa kum kata ke jing yo i. Bah habau blay hi umut ban Penkhuid umut ban lek ke kamba umut ban lek ke pinum la yo blay blay de bakrau ulaban ulabet blay ban lek ke no ke kamba habau syame ke brio ke banget shisha. Nayo i nang ni bandau nu brio udem krop agi kejat. Wong atrai kokenrat lada meman mela ban Penkhuid ngas ngolengok ya gini ba ke Bible kong habaulah kner ti lagi kti wali kelat ya gini kan ong biang sisin habaulah kner lagi kti ulah kta ya u perkat bahaya kata kektian ukta yo brio ubapang kani ke jingpang kabala nyausang dagi jilbar uong ngaman to Nianglyngkut kumni ru kata ke jingpang nyang tholi Nianglyngkut kala jano no uyo e ke miracle ni ke kamba kaba hangto wala kirki ngakwa ba pindas nga bahaya gani namar kani ke dega ba penengo iya ki babon na por bayaw bapang kum kani ke jingpang hi mdano brio bekia ubadeu jiu uban kta iya kini ke brio nama lada ukta
on nhau bam khôi yo lada ukta on nhau bam khôi yo tu bukta unap syong ko makatu ka ni sngi unap en khôi jadi umlap ni kendu ayeng sem ki bri umlap le jing seng ong bet no dak tak tien la dau don lap don khon lu umla tia bani kendu umla shu bani kendu apa ka imlang salang nama ula khta yo bri budan muni ke jing pang ka bala nhau bagade ka bam khôi Pilap hin mudur bau Jisu hang ne ga jing shisha ula depen ken lupaya ka way nagi hukum ula pen ken hukum hang ne kibriu kemyo iya kata kibriu ke pen kesan hukum kemyo iya kata Fio iya ne bau Jisu ne lagi kti ukta ya ubapang Nianglyngkut Wat habau dang dan na gapor baga hukum kadang traikam. Uong bet ngangaman bamen kiau knel kti uktasan dan na ktu jaka gaba nganut panong na ktu jaka gaba la kensang uktasan dan. Tau de Jesus Christ. Kat kum ga Bible nyau ya ka jingpang Nianglyngkut ka ne ga jingpang sneo ka besang la nyau ka ba ga ga pop bat kin riunia ma ga tu ga por ga Pharisee ki Sadducee kim julet bat ki bopom nama la nyau ya ki ba ka long bam khot begini khle bat ki bopom pila pin mudur bau Jisu wan lang ni ukta yu ne bopang Nianglyngkut nga kwa nga nong fi ka ta ka de ga jing crowd jong ka jing ai e ki jong play Fitibem ujisu ki priu ki kta ka jingpang Nianglyngkut ka bit iki. Ka job iki, ka long contagious, ka day ka ba bit. Hari pila pin mudur banda ujisu ka jing crowd, jong ka jing IA ka jong ka penkhot ya ka Nianglyngkut ya ka nyang thole, nga duay ba mentay ka sngi, tanginum shim ya na di bangidana ka jaka ka barit. Dan gibriu ba ombit le kata ambit le cetan dale duai gibriu ba pangsoy teng tengi ong ba katu ka yeng kadang bu kita kitiar ba kadang bu kita kitiar na kita kadau ublay umla bantray syang anong ipi ga ne por le ya katu ka yeng nai pe ka kitiar ka wit iku ta kitiar yo blay dan gibriu gi ba ong ba kidang le kumta ba kidang le kumta na kita kadau kamlong kumta syang anong ipi ang ne kani ka dei ka ba nga kwa pindas nga to u Jisu u dominate ngani tu ipi u yang na jrong u dan authority persyai kani ka bala kensang kani ka ba bit bakanom la ban job maka yo Jisu ka jing khot jong u ka jing long blay jong u ka jing crowd jong ka jing long blay jong u ka jing IA ka ba dan Jesus Christ ka nyak lot kani ka jingpang Nianglyngkut barok bagay ban khoi ka nomla ban bit job ka jing crowd jong ka jing IA ban ni ka tay ka jingpang ka besang ngakwa kumta ki wei ki bit ki lada ki kta ki kinyo kan job kini ka jingpang Nianglyngkut kat banda kta u Jisu u job u Jisu ya ka jingpang Nianglyngkut kata kan ka dai ka jing shekri blay ka bangi dan bangi menta dan gibriu gibada kain sang ban let kum tu ban le tum bit bam ka tam bit let chata bit ban le kum tam bit ban le kum tanga kwa gan ong ye fi le ka le ka tu yeng be ka tu ko bok su tu yeng dominate ka tu yeng wali ong ni bagi dan kum ta tingi ngim la shu ban ni dua ngani tu pi de pi le kum ta ko ko bor blai ka de ka berin ka jinge jong fi ka de ka ba kum no pi dana ka no ka jaka Fitip ka bau Jisu wit aga por ka bau dang dan aga ni ka pertai bau nek kamba ka dei tangi ki beri ka bau ngai ka bau wit dei tangi tu ki biya yam itu ki biya linyar wit tangi ki tu ndau le duai ka kon jairos ki yam ki linyar ki bau ngai sudah tu be shabar en reken mau u Jisu u le aga ne ukta yau bam khoi ka jing khoi jong u ka pen khoi yau bam khoi I bag presence ke job blay ke jing dar ka job blay ke badana ke jing im jonga ba job fi kan dominate ke jaka ke bangilai
Hanya beriau long lek yang tu bagi dang lek kom ta bagi yap beriau bagi lek om ta bagi khawaya beriau lek ma beriau tu beg tu ksut jo jing manik ksut baro beg tu ksut be yap baro na tu yang lek tu yang dominate tu yang ni ba fi compromise ni ba fi lek tu menang ni bagi manik ksut yang aru kalau arung lang ta jing manik ksut tapi lek kom ta kamal pi klem snot ho pi dan na no jak aviang lek tu jak be lek rong jak ka ba puja yo I bagi le kampuja dominant the bag the borg so nga kwanga nang fi de film le kumta pinum la stia ban shakri yo play ni emma ga jaka nga mo bin compromise bin net puja nga mo bin net le ban ek so re ha ba pile don the packaging yo I bala da pi ha ban net ban yang hang to tip ba ma pi kam crowd ban ek to ga jaka ga ban nang to piu ji suang ni lada haga jing pule bible jonga ngayo iba ki senra nang ne nga tharai kala klumar lut ga jing mut ga jing nga tharai la mi nyang khiat ga metru namar ba ulet ta yo briu besang bat agaru kom jongki kadai ka bala bakla ka ni nga nut manong ba kadai ka bam dai ru bat kin perkhat but sugum no ni na mau de bang ko inre kim la ban mut dur bawong ngaman tu men long khoi ngaman muduru kuta baga Jingpynkhuid kawan dalapan kia bini awat yang tholi susano bini awat yang lengkut susano habaula kia bandan syuk itu ki an giru kombar khoi bat ngakwa ba pin snotho bahai gene gini giskidan gibri gibshu bai kai ke ba long ngam snotho ba nani kai palat bambet ban ba me kata bambet ban ba me kata bambet ban ba me kata tang su ba me kata kala long top hidana ga jaka ka bakum no kan mau ngi dana ga jing ai ga ba bible ka ong wala ga pop ka man bun re ga jing ai jo blake a roy billion walit sha ba on dominate daga way pat ga jing ai ga ba bidan walit sha ba ga ga ba gi briu gi le kan pen wit ga jing tre ga jo blake ga jing im jo fi ri ga jing dar ka jo blake yang ga jing ai ga ba bidan dominate ga ga jaka ga ba bilek what sha ga ben sim baman ba kan le try clear ga jing ai jo fi ka ga jing ai jo fi ga ba crowd nga dan kum ka ta jing snau tho nga yu ibo jisu ukta yau ne brio bam khoi kalong ka besang lagi brio hagi apostle lagi senran gede ke bala baklan reu jisu le kana mabale utip ba nganom ya kiar no ne brio kani ke jing pang nyang lengkut kanom long ka ban penting nga kanom dei ka ban pen poi nga se jaka ka bala nga kta kan job kani bangan hap song no kerpang ngan kta mangan dominate kani ban khoi na mga dei u khon job play nga dei mga wadon ka jing ai nga don ka bor ka jing pen sle nga don ka hok ka job play nga don ka Jingpynkhuid ka jong try ngan peniat mga ngan dominate mga ngan senshar mga kadai ban khoi fi dividan kum ka taga jing sngal tho pindai ki brio ki bala long Jingpynkhuid ki bobon andai teng ngi dai ki brio ki bala IT show try ka turum long bam ka turum long le cha turum long le sudu lut ki jing dai ba ki brio baro ado bam long show ban khtai ke ru namar bam kho chu shong tan marwai sialong je seng stang kniat ngut bat ngak wa nganong pikan mau jisu lo bu ingi bingin dai ka sharak ka bahaba pen me ka sharak ka jing dum ka phat kan mau ngilang ke jing shai ke jong kures abang irung ke jaka ke badan jing dum ke dai ban pet walit klat bau blay kwa ye ke ban pen eme ke men sim dai ban kiar ye kita gi jing sang kan mau ke donon ke jing shakri ha ke jutang ke betmai ke dai bang ini I na kini ki kamba ki bau jisu le bam dai ban kiar na ki brio ke badan pedang ke jing em ke bamlong Penginum dia banyak kiar palat. Harangi dia ban job iki brio dah ke bangi rung ilet. Bat piyo I ke dia getah ke teng i klembiang jing hikai. Ngila pen kerpang palat iki brio. Mengila hikai palat ia ke bangin im kerpang. Bat dah ketangi perkhat bangin let sebeneng. Syanganong ifi. Filong selfish. Pi kapna palat. Pi kim jing mat. Lada pi perkhat kumta. Lada pimlet mapi lada jisu kta I ga nega bam khoi hangno kinyo I ga buram jong play ukta I ga bam khoi bat ka bam khoi ka sha job ka bu khoi bat ngakwa ifi ga nega por ba hadien bo play ulapan kop ifi da ga jingpenem pila da nega hok ka jong play ka snam jisu ga da ga jing im jong fi pira I ga jing dar kat ka jong play pira I ga jingpen im ko jong try pi kham halor pi let ang no
dominate ma pi wat let ken sang na mar kam long ma ko nga nong fi ni fi let ang to ba niya khawai ba niya ba man niya di man niya let ele ya uji so ang ni ku tai gani ganyang lingkod mles tia bu nget ba kani gani bet lang ni un rei u nget bet ngan let manga ngan tai gani ga bam kho ko ki wei ba kho ke de ga ki ti nga ngam ti na mar nga de khon chong play dan na ta ga jinglong pin yo I pin job aga jingya len ti chong pi ga ni ga pertai tong ini pet ini ga jingja bible ko ang abola kner te lag ti ula ta yu do ang man to melong khoi kumni ru kata ga jingpang nyang tholi lani Nianglyngkut kala jano no uyo e ga Jingpynkhuid ka ba hang tu ka de ga ba sngo phla ga ni ti ula hukum yo u ban om yo tho hano ru skap amo hang ni fin sa yo I yo jisu kumnu le ti ula hukum yo u ba un om yo tho hano ru Henry wong kile chwa pen iyela de hauling do aingo ru nakabenta ka Jingpynkhuid jame kat kumba o Moses ula hukum ya kabanong ka jingpla yaki kade ka bijili ne hangni pin sa yo I ka tu ka bang kren aga porbasdang banga pla bakat tu la tho agi an gi rukom kumnon le yu brio ba pang Nianglyngkut ba andala khoit kumnon le la dep thol pa kitab jong Moses rim chim dan weru wala isngot ho baklaw na man uyo Jingpynkhuid rem de ju tu de dong Syria dan ye ru ya man ye dai ba gini ki an ki rukom uyo Jingpynkhuid na ganyang tholi ka por ko jong Elisha man nga kwang anong fi kamdan mulik pendep iti ki an hukum Moses mau ni de unong yalam sipai po si Syria re yau ni brio ngas ngau tenat palat e kata ke jingyo I pleng nadu ke por ke jong Moses la tho lepa de ki hajar snam bo jisu un sawan ban kata yau ni bam khoi pen khenye ki an bar man ndaw la khoi wong khilet shitai sho leng do let pen I na ma ngidang im ma ke por jong ke hukum let pen I balen pen I bakan long ke jing plai ki try dia berkerau palat. Kila ipin iya tu ang ngakta mga. Tabah bang ngakta mga kakoi. Yan ofin kensang. Yung niyo ba koi na yung tayo ba la don borban pin koi. Nganut pa nang habaw ulit pin iya giling do wala nagaklem to. Nganut man ang kinikiling do kinlingo. Haba kiped yun yung priyo. Malapit po pa sa giling do. Number 1 mo lang kajing plaga ba ar. Day makiki pa don borban ay certificate. Bau lei ubala khoi shisha bat bau bit ban imbiang aga imlang salang nga sngat nat ye kata ba uji suwan chigani ga perthai wan ban pin khoi yangi naga pop ka jangi baro mangin yo biang ga jing im ka mangin yo biang ye ka ban long ga jingger ku ye ga imlang salang mangin yo biang ga jing im ga bakamen Panginiat biang gibriyo gibiran jinga day haying sam. Babanginom siyangkar pang laga jong. Hanay banginyo ban don naga imlang salang ka badum kat ni. Nga duway ba mentaga sngi. Kat kum gani ka mga hikaya fi. Bapinyo ibaw jisu udang ya adjust ang ni. Nama udang ima ka por ka hukum. Teng-tengi klem sngot ho bakla. Ay ngi sngot ho bakla. Ia ka rukom le jong jisu. Bat hadin bau jisu ula yap bau ula mipat. Ula wan rai ka jing ayay. Ni practice ye ki eki pangi klem tip aga ya ka bakum nung idan. Hot ki dan ki eki ba ka hukum ka bangi hapan le. Nga shit ho ipi ang ni. Ki dan ki eki bau ublay ukuran aga hukum ki balong ya ka moral character ka jingi. Ya ka jing long jing im jingi. Ni dan ka man bad.
Renga kwa nganong fi gitu gibalong gi sacrificial ani gitu gibalong ki jingknya ngimlong syo mangi namarula awalu Jisu. Teng ngi le iki beteng ye katungim le pims ngot khusut ha. Badai na kata daw nai ketat kelumar ye ga ika bapiklam ngot ho. Abang puli gani rapi pipin snot ho gani ga Jingpynkhuid uni bapang Nianglyngkut bau Jisu kta aga jing shisha ga ga basang kan kum ga kitab jong Moses ndrei habau kta u job gani ga Jingpang ko mangala dep ong but people nang ne uang khilet pen I hauling do namar kat kum ga tai ga kitab Leviticus deban pen I hauling do kat kum ga jing tho ha ki an ga jong Moses fi kata ga de ga banga nga kwa ngan pen I fi pej aga Bible ki kam ki apostle nganut banong ba dan gibri ga pang Nianglyngkut ki biyo Jingpynkhuid kim dan kam manalaj pen I sino ana mar kila im aga ja jong ka ching ai ban nga kwa ngan pen I fi khndia dang ni na ga khat ga bakhat san kong hnrei ka ktien chapang jong u ka nang priang penban magi pat ba babon ki le walang banyo sngo ban pen khia nagi Jingpang jong ki kwa finio Jingpynkhuid ka taru Piu I hang ni hagal nong ga basan ga khat sao jong Lucas u Jisu hukum mi u niu bapang Nianglyngkut ba uno mi thu ano Ndai hagal khat ga bakhat san ga ong ndai ga tien japang jong u kala nang kham priang penban la da fin pet bag ni ngayo ina ga Bible ti ga ta te nga haban ong ngayo ina ga Bible ngayo iba u Jisu ndaule kamba la katu kat ni jakabu ong nai tho kawai ka ba uyo I dai ba kibrio ki don kawai ka jinglong ba ye kata ka ba bi ong wat le ye kata kin kham le ta ka daw ong nai le ba kin sa le namar hang ni ka Bible ko ong u ong nai le ye tho ye ne no ndai ka Bible ko ong khat san kata ka tien shapang jong u ko la nang kham priang ban man ka ba ar ngayo I ba Jisu pun sin u ye le ba num pha ye tho iki kamba kan bangi minta pat ngi pelaj YouTube ngi shan apa ki magazine ngi penbana ki kot khobor tang siyo Jingpynkhuid malu rung ni ya kwa bani peniang na jerong bani peni bani I testimony ngam da sngot ho ba ga no gurukom fitip ki brio kitip ba ki brio la da dan we ko apa surap ukhia Nadan tam taman yatho baraka ibrigitip ta tu bakhya khmat jong temple kapor jong yu Petros Bolianis te baraka itho de yu de bakhrong rong si temple gi lengo la klumar lot ko perthega maria mde bo tu brio de uda mo baki jong Petros baki de pen I bu ni de bakhya am udu tu brio bi yang jong maria rong si temple pun klumar gi jeseng baraka wai fika ka don coming bangin sngoto bahaya ga jingtum teng pen benai ke brio ki yo ki kamba mangi tuai mangi teng sngo ko mangi krau mangi em blei udei tang mo bele ki kamba balu klem sha banet ho tengin pikir bahai ka ta bayo ka ta I ka buram brio but vio I nang ni baga Bible ko ang ki pat ba babon ke le wan lang banyo sngo bat banyo pen khia na gi Jingpang jongki nga bahai ka taro uti ulakin ria no shigi jaga kinja agari klau ula tuai do kare ke bas ngolengo ke bas ngopularo hangni la se ngide banyo I ya ka wai ka secret ka buit beri ka boji Sudan kani kalong ka jimin toy ya ngau bekret kalong ka jimin toy phi ki ba mut ban shakri utrai fi hakni ka jingle ka penlong ya ki pat ba sendan begini walang
Banuan wahat ya Jisu kabamut kenam keburam kala priang keleng la benalut bau Jisu de ubedon bor bakrau de hangta bau Jisu kenria no jaga kenja hari klau uduai Pilip kene kedai kaba don kam tam yengi banda haba pila benanam niki beriu gila yo i bidan gebor wat lap miet baru pai ba wat lap miet bat gitu gijing ya pen benanam Fide finang man ken ria si ki jaka kenja Fide findan ki jaka kenja banwah di ke kemat ke jong blai ban le yu baka buram jong pi kanam don jaka baka dok kanam yo le sarang Hari bau blai yu ni buram la ke jing em jong pi Dei tang kata kabala ban ya dayo beriu na ke jing sarang pun bagi beriu na gila pau nam ki hiar na nda gila crown nda gila poishe ke buram beriu gila wahat gila tho ka jing pau nam kala wan bon ki jing mentoi gila wan bon bar hang tangi lap miet bar kita ngakwa nganong ifi ken mau ke ni kawai dei ban ken ria shi ki jaka kenja dei ban dan ke jaka duai kaban penlong ifi ba pinum sha baka jing penanam kan penuhit ia ke bansawan jong ke jing syakri ngayo iba ujisu ule ikane malaka poar takadaw nga kerpat ifi sngap ikane ka jing keren jong ang ni fi iba kalong ke jing mentoi ke bakrau la fi persanghi ya ban meditate la ne ban pusan kham kerpang gini ki jing jang ne pinyo ikidan ki ki ba ngi bakla kawai ngi bakla fi i meneng la pani bateng teng ngim tre shu ban nek ta i ga bam khoi na ma bangi sngo bangi la khoi kar ba hang ni jisu ta i ga bam khoi la pi pet hang ni hukum manom ya thu ano kat banda hukum manom ya thu ka jing pen priang kanang jur la pi pet hang ni ba u blay uman ban pen khoi ka de ga man jong play la pi pet hang ni udang persang ru ban pen ko ngo hak hukum ko jong Moses balai lama khulem pat ya ba geding fna teng pi puli bible pi suang jisuru ong kum ta ya ka hukum na ka tau pi krem so tu udan ka hukum no ko por subu la dau jisu ang ne mdei shu ko hukum dei shu ne am tam dei shu ne am ta ngani tu pi kan ya pniap aku tu ko por kan ya be unom yo la ni ro man ya tho ta ka dau ha budang ia mo ko por ka hukum u habanya just wala ka taro hi i ya gani ka mga kren man ta sngi Paule percaya ke hukum kota eu bam khoi but POE yang neba nda habau jisu ula benanam Hika kadika kektian ka badan kambah ka jeng sisa kat panginang ublay unang kentio pikin mau Yohanes uang kumta nda bagila perkat bau Yohanes nang penbaptis ula dayu kunya Mesaya iman kila nget la wan kelaba mutlot ki brio nadu ke farsi ru ki wan man penbaptis ye jing kala ka bomot lembau Yohanes na baro gila pet gila mo ujisu wang kadaya ngaban manrit kadaya uban man krau ngamlong bobit wat ban kata tangi ki sajuti ki jaw na mau de khulang berat jong play ba no bakit no ego pop jong pertai fi de fi pet bahai ye jing shikri jong Yohanes binyo jimentoi ai ba jing shikri jong i kan de ga ba refer ne ga ba reflect ego buram jong play de yangi Natingi kwa palat ban pen paunam. Ni kwa ban pen mi ilade hagi YouTube, ni kwa ban pen ilade ki kod kubar ba ka jagata. Da pet bahaya ga motif. Mo blay kwa. Ukwa ba blay ni obro. Takadaw udan ka jaka kenja ukun ria shiga riklaw. Uduai. Balay. O buri ilade. Haga presence ka jong play. But hagi ni gisngi ngamanga mangipat. Ngile igaban pen pau ilade bani shandur bani shandar bani. Pak leng bani pen bana siang anong ifi.
Inom le kum ta walis ngot bakla habang ayang po ka YouTube channel ngap halamang ni ka voice message ka dai ka kabu ka bang yo ban kran ka tin ka jong blem dai ba ko ba ni pen pa wi le di ban ka tuai bo play unyo boram na ka ni ka jing hikai mata ka step ban ka khmilen ti bo play unang trai ka jing em jong fi ba pinyo I ki kamba ki jong play ba pinyo jing hikai tangan tuai la dan manu ba pang ka ni ka pon nge ju play pen kia fi ku try memon ban pen kia memon ban pen khoi memon ban ma mejiet bamen iet yangi mejiet ken try yaga ban dan bat ki prio ki bala nyo ben ki bala kentan me job daga jing it me job daga jing khoi chame bat melang try oba ba lut ki jing pang ki jing crow bat ki jing e baro try ki ni ko ponam ta ki ni ki prio bran plan ki jing le jong ki jing em pen khia iki pelat iki na ki jing pang jing crow akini o mat ki jing job ki chame bat ngi ailut chame ka buram ngai lut chame ka jingo bat ka jing ro ka kerteng ka jong Jesus ngi tuai amen bat amen to blain kur khui fi ko blai shibon